ti kalau long kembang Khasi Khlein Thang Jwat lapam dorkas ka bangi pa syaka Home Ministry, Union Home Ministry kalong ka ba kham agni ka sin government ta beleng ong kalong ka ba kham nomor ka jingdawa kalong banwanra Iaka official bill haga session ka bubuan ka session ka bubuan kadai ka session ka basdang menta ka sngi ti ka central government kayo por tang kumba arbanai duna ban sim ye kisin jam nakamta kane imat kampat sim lalong ka balakloi mande kata nomor kampat sim don pa ka jingmot ban amen ya ka kernet ka bapra jong kariti sunsyar kri India nomor ban penrong ya ka no Ktien ha ka kernet ka bapra dan kamban wanra ya ka constitutional amendment kamad ban amen ya ka schedule ti lese kadai namar ba ka jingdawa jongi kalong ka bakham kumta kim simla ban ai kono ka jibab yangi halor kene ka jingdawa kawai pat ka jing telot bat ka jing suki na kalian jongka sarkar jala hadin bangilawan sedele tinglale da ka kanhon ka bakhlan ban yakendo yo chief minister bandawa ban penlong Ktien sarkar no ya Ktien Khasi but haga juga por ban tho sya union home minister ban penkre ya ka official bill naga menta ban amen ya ka kernet ka bapra ban penrong ya Ktien Khasi ban le sei ki wei parki ya Ktien chief minister ula kularengi da ka basai ban le ek ban kam but ha ka bedai bar ke jing tho kom ka sithi ban budden ya ke jing dawa jongi bat ban kersan ya ke jing dawa jongi bangi dawa ban wanra ya ka official bill ha ka session ka bamenta ula da ong nanle ya kini hapo kini kita yo bat ula ong ro snobha ban kre amapi ya ke sithi ngin si penbiang tangi ki benta ki be long official bat ngan pha no ong yangi phila ban le dra amapi gi ong pha amapi naka department ke badai kamut ke political department ke badai page yang nekam ti word ngila penkre ya kata kasih ti ngila lej ai ha office jong tenring wuden na kawai kata yo syakawai kata yo kasih ti kami hado kani kata yo ke balada pro ngi dang budin biang phone sei PS jong chief minister yang hanaki dang page ban penpet penpiang ke sithi timenta kayo kala pli uta bomot ban le yo umle hadu mana khang yo ti kala long kombong Khasi Khlein Thang Jwat lapam ti kani kadai ke jingle suki na kaliang jongka sarkar jala uchi minister la dai ban pha madare ke sithi kumbola kular ulapan yang jing lang jongi ngila ai tenrei hadu mentaro kasiti kamlet ta tenrei nomor ba ka KS kadai kaseng ka ba imsingi nam ta kane ngimdan ka jing rit masem lane ka jing do jing karmen ngila ong ba lada sarkar kamle ai ngin sa page ta ki wai partition sinjam kumno ban ya chakmat ban penjore ka jing dawa kajongi terhadu ba Ktien Khasi kani orang khanet ka bapra